ai ngo yu trai ga de por si sien ya ga jing penyo ga jung play ga de por ga ba corridor ngongo si sa ya ga jing ba ga jung play jing long play ba ba ga jing ai penyo ga jung play na ka wei ga por shi ka wei ga por ba ngin la man walam ya ga ktien ga jung play shipi ke ba et ga jung play ke ba trang ba ga sleng ya ga ktien ga jung play ngongo ya ga jing ba ga jung play jing si sa long play ba krao play ba don bor don ba kat u play jingi play utip igi jeng don kam ga donot ga jengi play utip igi jeng kam ga jengem ga jengi ka man le ga sngi bar bo play jeng de play bo penap igi jeng don kam ga jengi sngongo ye ga jeng penyo ga jeng play ga ni ka lat ka ba khrao ga kwa man wan shifi ga ni ga por ban ai fi ga ni ga we ga ktien ga jeng utrai ba ga ngach kan ga ni ga ktien ga jeng play kan long ga jeng kar khu ga jeng ban toy ka jeng hikai ga ba khrao bat ka jeng ai me sim ga ba khrao ye ga jeng fi ki long kemi ki long kpa kham tame hai gane go por bar bangi ju yo snow kom ki shakri go jung trangi don hai gane go jaka ka pren counseling center na ko por shaka por ki hajar ki pho hajar ki long ying long sem ki badon ye ke jingkit ke ba khya shisha ki don ni ge jingkit ke ba khya hai ge jingem ke jang phi kom ki long kemi ke long kpa haba phi don ye ki khon ki khti teng teng ba bon ba ki long kemi ki long kpa haba kim pat yo khon yo khti ki duai ki pa duai trai men ker khu men ai khon men ai khti no yangi bat abau blay lo jubab ye gata ga ba yo ki khon gi khti ki lasdang ban he ban san ki lasdang ban ong trai jisu pen em ye gi khon gi khti jengi na bar ki la yat ken riang kumta shikumta na ko por shakapor ki long kemi ki long kpa ki mat ye gni ki jeng e ha ki long ying ki long sem yala ki jong ki khon ki khti ki badon ha ki ki jong ka ne ka perthai ngakran sha ye fi ki long ki mi ki long kpa karam dei tang ye phi ba bon ba ki mat igni ki jingja teng teng ka jingkwa ka jing ang nut jong ki long ki mi ki long kpa yala ki jong ki khon ki khti ka long bakin im bha bakin yaj bha bakin im don akor don buram kin the tip yo ublei la kalong hakikam ki jam hakapuli kaputhi kata ka di ka donut jeki kimi ki kpa yela ki jong ki khon ki kti ki kwa bakin man bha kin man roy kin yo kam kin yo jam kin long ki khon ki badon akor ki badon buram kin like na ka jing shok ki jing dan kin like na ka jing di ki ba pen bu ai kin like na ki nu ki kam thok kam shukor ki kam ki basniu kata ka di ka donut jeki kimi ki kpa ti hnroi ka klem long kumta babon ba ki long kimi ki long kpa ki ut ki yam ki lanyar yela ki jong ki khon ki kti haba ki lasdang ban he ban san ka jing hikai jeki kimi ki kpa na ying ka klem la trikam shu yeki kala kham kalan shibun kala kham klan shibun ka jing hikai jong ka perthei kala kham klan shibun ka jing hikai jeki parlok nang ni nang tai bar kala kham khlan ke jing hikai jo ka mobile phone don bun ki khun ki balangat hagini ki jing sha te sha khom ki ba bunjang ki long ki mi ki ot ki yam ki len yar shisha don ki khun ki bala hap no ha ki jing mlin ki basniu ha ka jing di bu a ha ka thok ka sukor ha ki kam auria ki ba bunjang kala peneran ye ki mi ki kpa kala peneran wa de ka ying gesem teng teng don bun gi kimi gi pa kumno ngan shakri obre haba khon janga haba ka khon janga kayat kumni kayat kum tai ke la ditat yela ka yingesem ya ka akor je ka yingesem don bun ki long kimi ki long pa ki ba wan shikmat ki ba pa duai ya ka ta ke jing duai namar ba khon ula don ha ka jing di ki ba pen sniu ha ka jing di kya ha ka jing di duma ka jing di kenja ha ka jing di drugs ha ki wei ki jing di ki ba pen sniu kala ditat sisa ya ka akor ya ka buram je ka yingesem ki long kimi ki long kpa ki badon buram ki badon akor ki mat penman ya ka jejak buram ha ki khon ki kti ki jongki ki don ro ki khon ki kti ki bala adik wat ha ka mobile phone ro ki kimi ki kpa ki la sneng ki la pen i ki khon naile kumni wat nam pen melin yele de shapang kini ki eki namar kamlong ki khon menta ki khon ki ba ki sait la ba ki tam sneng ki penrit pat pen sir men sim shishai ki long ki mi ki long pa
Tongan peni yufi ke way ke jinja ke badan ke Bible mengenget kan yarap sibon yufi. Ban pin snuto ban ye compare ya la ke jong ke jingem ke jepi la ke jong ya la ka yin ke semi ki kon ki kti ke jong pi. Ke way ke riu kan dei ke badai kan nong kanan nong ke Bible pin pe ne ke ktien ke jong le ne ke gospel ke jong Matius. Kala nong ke ba khatsan ke de khot ke ba an phoi pin lap ye ni ke jing shisha hang tai. Kan ni ka long kemi ka don ye ka way ka khon jangka ka khon marwe ke jangka bat ka ni ka khon ka don ka jingpang ka ba krau ka jingpang kordit bala poses ki mesim basyukor ki mesim boman ye ka kani ka khon ka lamat shibon ni ke jing ktang sorry kani ka long kemi ka lamat shibon ni ke jing ktang ha ba ka pet ele ka jong ka khon ka isen ha ka jing shate shakom sha poses sai ke digem sim ki ba shukor ki sim baman kala persang de ki lat ki lenti komno bakan yo alat na kita ki jing shate shakom bakan ka khon joka kan yo alat no na ge de jing te na ge de jing kom kala persang da babun ki lat ki lenti ten rei ka klem yo kaddu ka let show Jesus ka let kerpat you Jesus ukun jau David to isen ye ka kun ga janga ka pangkor dit sabakan yam kala let kerpat you Jesus bat ka jing kerpat janga ka kong I kumba u Jesus yo snong yo I ye ka jing kerpat jangka Henry ka ka kong kala yai ne haju ka yai kerpat Jesus kon jang David isen ya ka kon janga ka pangkor dit kani ka jingkerpat janga ka kong I komba u Jesus yo asngau ya ka daga jingkerpat bat ka jing duai janga ni ka long kami re kayai ne kerpat kayai duai kayai kaang show Jesus ba on isnei ba on pelat no ya ga nega kun jaka naga nega jinte kini kim siam ba syukur bat khandu ka Bible ke yutu yangi ba Jesus ulayo asngau ya ga jing duai jaka nega longkami bat ula pelat ya ga ta ka jinte jingkum kanega kun ga jaka naga nega siam ba syukur Koki kun jeng leke ka bangga kwa man ong I fi ngene ke pon. Pidon ki kun ki kti jepi pilayai duai, pilayai kerpat ya ukun na diga kun jepi bakin light no na kita ki ben siem boman ki bala poses ki bala atak ki bala penlong merau ya ki. Pilayai duai, pila pa duai ro. Teng I kumba uble yo sngo ye ke jeng duai ke jempi. Haba pi duai, haba pi pa duai. Iko makaju si kaju utai ukun. Iko makaju si kaju katai kakun. Kadang don kaju ke jinglong ke besniu. Teng pi sngo ke makin no. Yau ne ublei. Teng pi sngo ke don ublei sisa. Hai ke jingem ke jing. Teng pi yam yong hato don sisa ublei. Dengan ong yufi koki kun jumli tongin yai ne badu blay ublay uyo I ya ke jingjao umat ke jumpi ublay uyo I ya ke jingjao umat ke jumpi barengan ong yufi shisien kesgi ublay usa pelai lut ya ki kun jumpi kumba ula pelai ya ka kun jaga de ka kong ka balik kerpan hau Jesus Christ Tongin don ye gani ka jinget ka baskam kumba ka ne ka contain nong kanan ka don ye gani ka jinget ka baskam ka kalam lakan rea hagaba ka kerpat I ko mau Jesus yo asngo ka yai kerpat ka yai kaang pat ka yai pan ye gata hado mau Jesus onda jebab ye ka kwa manong ye pigi kon jable kum tangin le ko ki long kimi ka long kapa lana pio I ki kon ki ti jepi ke la yai palaput Kala pen ketang si sai ke jeng bujung pi. Ringa kwa man ong if yi ke por. Ngi duai, ngi kerpat ho blei. Ngi duai ke ba ublei on pen kya ye ki kun ki kti ki jeng pi. Hang no pi don ke por pi yo sngo ne ke ktien ke jeng blei. Nga kwa man ai men siem yi fi ke por kalong bangidam dei ban no men siem ban do jing kermen. Ngi don ye ublei u don bor ban pen kya ban pelai ki kun ki kti ke jeng pi. Terain kerkui fi ke nengku por. Nga duai ye ke jing pelaj lo jong ble. Nga duai ye ke jing penkia ngo jong ble. Kan long ye ke yeng ke sem ikon gikti ke jong pi. Terain kerkui fi
try pen em you pi ba de ke ying ke sem you pi tong in duai ke ni ke por try ngawan ni sheme blay ba kor ngawan ba nga duai no ba nga IT no sheme try ba kor ya ga ni ke kon ke jeme ya ke ni ke kon ke jeme try jisu nga ai ngo ime blay ba don bon ha ga ni ke por ye ke jing penyo jeme try ga ni ke lat ni ke kabu ke ba krau blay try ga nga dio ban wan sheki ni ke kon jeme try ban pen shlor ban ai me sim ni ke jisu ba kor try ga ni ke kon ni try ga be ke do ni ke jing e ha ga jing em ga juki a blay nga da duai no ye ki ko pa ba ko pen em try ye ki ba de ke yeng ke sam ye ke kon ke ti blay ke bala shate sha kom ke jing len ke ba sneo blay bat pen kya no ye ke jing thang ye ke jing pang ban sim juki kimi ki pa kin men ki para blay try nga da duai no blay pen em try ye ki ba de ke yeng ke sam juki ken yo em bat ken yo kya ba ken yo tip no ye ke jing shisha ke chama blay nga duai no ye ki sheme blay ba kor bat scam ye ki try tap ye ke snam jama try pen em ye ki kon ki ti try plait no try ni ke jing len ke ba sneo ke ba shate sha kom ko try ha ka kya how drugs ha ke jing bam ke jing di ha ka thok ke chukon ha ka tu ke tim ha ka auria ha ka le bor le sor la ni ke bla shate sha kom wat ke jing len ke sneo ha ki mobile phone ro kom jo try nga da duai nga da pen ke dia no ke ke sem ke shukor baro ba da ka kerteng ke jo jesu u ba na nasrat ke duai ke pan bat nga ai ngo ime jesu amen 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 u play yo ban ker khu ye ke jim go jung pi pen nang shanya pi nang nget o play nang ai bon ye ke jim go jung pi pen nang ban shanya o play ker khu ye pi ngin si shem pat ko we pat ko video ku play shibon amen amen